Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba Nujor ki sungo ubadai UMLA jong kemo kayau constituency haka khandai trik ubanai naitung arajar arpuwei ulayalam lang yaki saud ki MDC bat yaki wahe shnong narilom jaintia ban lej pensngau hakmat jong menteri rangba ka jilla u Konrad Konggal Sangma ban pensngau halor ka jingdawa ban kentiu yaka Lasken Community and Rural Development Block syaka kerdan Civil Subdivision. Habaya keren bat kilat pathai Kubor uba Nujor ki uloong baka jingdawa ban kentiu kerdan ya ke Lasken Community and Rural Development Block syaka kerdan Civil Subdivision kalong ka basyongnia namar baka Lasken Community and Rural Development Block kadai ka blok kabala rimbha ya kabala penkha ha ka khat waitrik ubnai risau jong usnem khat khandai spa hanyo pulai hakabaya dei bat kani ka jingdawa nakaliang jong uba Nujor ki uliatho ba menteri rangba ulah kubur bakane ka jingdawa kadai ka basyong nongrim para gajo kapor ulia thoru ba menteri rangba ulah kular ban sakhot yakren sashi sen biang ban yatai sani bha halor kane ka mat tingi wan hang ni daga we jingmut kata kadai ban yakren nam taga upgradation diga Lasken block jaga civil subdivision tapi baga Lasken block imla ban len magadai ka we ka block bala rimtam kuman syukun kan maula establish ya Lasken block haga khatway ter bana Oktober 1973 tagmut almost 49 years te yakumbolong manta kisnong ibahap apo Lasken block ru kidon haduk prapan nyau tali bat ka jingbun pai ladangi pej jing debat population nadu 2011 census ngidon kumba khandai po jar plus nadu arajar khatway census ngidon kumba khandai po jar tenang ta ke nega jingdawa kumba ngala jupun sengau hopo assembly ru baka tega we ni jingdawa ka ba kabala bu da bun ngut ki MLA manadu ko por dang long MLA pa ilaju raise juga isu apa session kumbalaisin hadin angka wan suma ECB bamon ru iga juk isu bad hakapor jong ru ngala raise arsin ni isu ban upgrade iga Lasken block syaka civil subdivision te abangi page i criteria na dong sedong abangi page ya ka jing slam tingi ngeu baka jingdawa jong inam taban upgrade ya ka Lasken block syaka civil subdivision kalong ka demand ka bolong very genuine but ni don ru ka jingkerman ka baskem ba hagani ka por ka government hin kan sngap ya ka jingtrang bat ya ka jingang nod jong jipat ba jong kata kadong ban yo i baka Lasken block jong kan upgrade no ka government ka syaka civil subdivision hadin ke jing ikran basani bhabar usiam nagalin usiam ru ula kubur baka jingdawa ban upgrade di Lasken block syaka civil subdivision kalong ka ba very genuine but uru ula ong hinagalin jong bai kumbolong menta empat long la ban ong ai tang ba ka respon ke bingi yo no usiam kolong very positive kak biang lot nadong sedong nama ki area ru ngi dan kumbalai spak khandai 4 square kilometer nang ta ka distance ka bangi propose ya ka jaka bukan long headquarter ke Lasken ka distance ka baka nadu na juai ka belong ka district headquarter jungi ka don kumbalai fulai kilometer pat na Lasken pat kidon ki jaka ki ba kalong ada center ke nama nadu na block 1 hadu Lasken kan simpor kumba sigenta tame nadu na yuksi te gidon pat ni kitain na kebengi khot kitain ilka siliang mentang kituru kan simpor kumta he tela dengi pet kia ka population ru ngisnge bengi ka population jong kelak biang ke area ru ka biang nang ta kalong very genuine jing demand jing ina mala dangi pej ngimla ban len ba Lasken block kadai ka wen ki block
ka barang sa din adu unta kiban kuntuk ki don kumba profen yutuli